fish retail outlet lane ka jaka di dok kha ha ka ba ki nong rap jong ka district Eastern West Kazil kan wan bandi ya ki dok kha ba ki rap ba ki tong na po pung dok kha bala ba ki nong rap ki ri te ka dei man ta ka si bala pli ha po ka yeu mai rang te ki pat ba jong ka than lane jong ka district Eastern West ngba sawan ban thit ya ki dok kha ba ki nong rap jong ka district ki rap ban wan di hang ni ha po ka yeng lane ka jaka bala bu bat bala pli da ka fisheries department te sawan ban thit ya ki dok kha ba ki nong rap jongi ti bala rap hi te sawan ban thit ha po yeu lang sti lane ha yeu mai rang te ka ne ka jaka ka la pli na du man ta ka siแต่สวรรค์บันทีดีดอกคาคำตามพี่กว่าอีดอกคากี่บาคำหากี่บาดอกคากี่บาดังชุดตองพิลาบันยอหังนี้ฮับปอกระจากาดีดอกคาบาลบุนันดากะตนัดดิพาร์ตเมนต์จองกาฟิชเรสแต่สวรรค์บันทีหากันนี้กระจากาแล้วก็ปาริกติบารกินน้องช่องช่องจองกันไม่รังว่าสุภาบันทิพย์นอบากันนี้กระจากาดีดอกคากันดอนฮับปอเยี่ยวไม่รังตั้งกันนี้คือเลชมัน